Hakamit ka khat nyutrik nai lor arjar pulai ka wei ka trok ka bodan yun number AS01FC prasan wei lai kalathung baji shapo ka wei ka riat ka bodan silenter ka surok Jowai Shillong ha ka jaka bala tip kum ka wa ken hakani ka jingthung baji ka ni ka trok la rong lang ru ya ka wei ka dukan shna tyre shapo ka tei ka riat ka bajiliu kum basan pho mitar ye loong bakalong ka bodan bok bo wei ubriu bojutia hakani ka dukan shna tyre dan hakani ka miet bodwalik sayeng jengki parlong kani ka trok kawan na ka thain lum snong east and hills bor nongñiah kani ka trok ubala tip kerteng kumu krau ku par phawa na ka snong so men ting west and hills ula Khlad shen habai dei bot kani ka jingja na ka leng ki bor pulit ka Jowai na du men miet kilowat ya ka met basakut jong nongñiah deitat hadu ka por architect menta ka no phai sngi lala bansei da ka jingirap ki sautili ki kali khwai ka kanhun search and rescue team ka fires and emergency service riat ni mana? Sengnya, mana itu? Lain. Sendok. Baru sendiri pick up lah.